Kendiat tungin pai lingkot syapang ke jinglet France ki kasi hagat maba ke baningkong hag senam kat kendai spa kat sao. Ke jinglet France ki kasi hagat maba baningkong kat kum ke jing tho bala tho ha ke bangala yo ban pule ke yatu kum ne. Hagat maba ke baningkong kat kendai spa kat sao hadu kat kendai spa kat pra. Ha ke baki ong kata ke thma Jerman ha ka baki sahib parang kim banse shu klam da yalam lang no baki sipai India. Kene ke jingle ka persya ya ke jingya kot ane kata ka convention ba ombet ban walam ya ki sipai do yong lada ja balong thma hapo ka deuba yuram. Ka sorkal bilat kala lumbriu hadu ar hajar ngut ki khasi ban letre kam ha ka bam marmat ya ki surak baki wei de ki kam. Ya kene ke kenhun khasi la long nong yalam da UBC Allen UICS Chief Secretary jangga Government of Assam haka kerdan kolonar namar ba ulong ubanang ban kren khasi. Hapo jong upat don ru sa u assistant komandan arngut berkita kilong u Captain Black ber u Captain Fog. Bat hapo kine pat don saungut ki officers kita kilong u Reverend DS Davis ubalait naga benta babon ki khasi Kristan uwei pat om chamala bantip kerteng uwei pat Wilkins u inspector of school Sulma Valley Hills district bat uwei pat u sahib Bakisha u Gibbon katei ke kenhun kalayo ar benta shi hajar hapo uwei u assistant komandan bat ar kenhun per kilong hapo u komandan. Katulap ki balet Sheikh France kalong shispa tingka ya u headman, sanpo tingka ya u assistant headman, nyup tingka ya u interpreter, bat ya ki leveral pat kalong laipo tingka. Kata kalong halor ke bam rengkat ke jan genem. Kumta ban lom ya ki teki ar hajar ngot ki rangba khasi, kisem ki daloi ki lingdok bat ki sirdar ki lahap ban ai buskit ya man la ubreu ar spa tingka. Kumta kila syupli no daka kam ya khalai sau kinda dai kata ka bala ban penyo briu kham klai ha kata ka por lapoi ki briu keleng kori kasi ban ai kerteng ban let cha France don pat de ki khna school ru ki balet ban ai kerteng yela de klem da yathu ne ai jing tep yai mai ipa hayeng hadu baki kmi ki kpa kila let ban kerpat ya urai bahadur rom me ban usahib hol murai ban yarap lang ban pelat no ya gini ki kena kila laj tang ba ki hap ban ai briu pat da uwei ha ke jaka jongki ha pedeng kani ke kenrum kenram yawat briu don pat saki ajen yadi yatit briu namar ki yok commission na baro aliang la iklumar hadu kata-kata kasurak maukhar chadu yodu kadap daga jingyadi yatit briu ane ka jingya ai kerteng. Endah bala biang ar hajar ngot la pensyong yaki kum hagalan sipai namar ba omdon sipai syu baro kila let syakathma hangta ki khasi kila yale sipai hi daka bayat samteri ban ba la ke dingthli ban mai ki dekhar kat ki bawan ban yat nang ta na po jongkalen hadien bakila yale chapo France ande kila poi ha France la yo khana baki briu hangni ha swar shilong kila don ki sahib missionary na Wales ru ki balet ban yesok ba ka kenhun ki khasi ha France Henry ya kane iba boran pan iong bom don ai ka bakum gata balla ong ru na ka benta ka jingle ban usahib Alan ya ki khasi ha France bat andala report chiki bor ki bahaneng lapen kendria no yu bat ulahab ban wan tray no shashilong bat ulalet long commissioner Assam Valley Division. Bat loong syu andala poi ha France ka parti jong Captain Blank kala poi ha syua bat kalapan syiki buar bahaneng ban supply daki jan saat kum ki uniform bat ki blanket bat sengomat hadin balawan jengok la ai daki jan saat bat kumta andala poi saka parti ke jong Captain Fog ha ka ba usahib BC Allen ulawan rengkan kala don ka ai ka baki higher authority na military ki kondam ya ka treatment ya ki leveral bat kumta yade jingmut usawan paino hakapor baki dangya don hangne usahib Alan ujupin shitom ya ka parti ki badai na kahima khat saupra namar baki long ki briu ki bamjukangu yano ru ya ki bahalor jongki
kumta anda bagi layami nang ne baro silenter kat hadu banda poi che Mumbai upha ada ka parti jongki kum ka jingpin sitom yaki haman ki kam ki bae balo ang shu ka jingtur jubor ki Jerman baro ki lahap ban retreat no sha Amiens bat kila i no yaki tiar kita baro hangta hajaka sa bat kila let no ban phai pat sa Samuel Silas bat ban wan phai no anda ba kilawan phai no ka balang mau khar kala khat jinge seng yaki bat kala ya wan lang hangta rengkat usahab Davis hai ka riam military officer bat haba uyeng ha ka polpit da internet shisha ya ula cross belt bat da ki style ha ka terpeng kumta ula keren berula ong bak katu ngia don ha friends Henry ngim juyo ketin ai na ka balang mau khar bakan pha kum ka jingpen kan mau bat sengau lam yengi bat hadin mikila yo ban wan pai pat shalashnong na po France usal Nicholas Bitson Bell ubelong Chief Commissioner of Assam ula penlong ke jingkren hakli yodu bat ula keren kumne banadu menta baro kikam kinchusa temporary bat on ai tang ye kitu ki balai chatma na ka benta kata ke sorka kata thau ko wei ke kon ka bala tho kerteng ye kita ki balai chatma haka baki khat ka list of war candidate mano balai ban apply kam kata ki dapat chwana kata ka kon laki don em ka kerteng hangta ka jing mentoi ha ka balai chatma ka longru uno dang pule kelas 9 on kain ba ula pule kelas 10 bat kumta ter sakawai per ka jing mentoi ka don ka long ya ki balai yo kam permanent lada ki dang yo kato kat nasnam ya ki increment dan ki bayo sendan ke maximum pay kini kalong ka jing batai Lincoln syapang ka jinglet France jengki kasi haka tmaba ka dais pa kat saw hadu kat pra andre ka basngosi hangne kalong bayaki kerteng umchimla dan bad bu jing tho haka tai ka jingelet ke jengki andre ka ne ka sa satang ka khana abang ayo naki kat kasi ki bala remba hadu kata-kata bad ban wanra lang syapi nang dengan yo jingtem markliang Blay Shibon, ya kapor kapakordor jampi, Blay nongkarku.